anh ngồi U Blei ya kini kapor ka bangi yo ban pesngau ne ting ka jong Blei nam ta baro ki ba pej ba ki ba snap ya kini ka khubor ba kani ka YouTube haka keteng Yesu try nam em jengi ai khublei phi baro ha kani kapor ka jing plet jimut na ka jing kai jong tien jong Blei kalong na gospel jong Loukas nang ba ar pu ar ka khot life khandai hadu ka khot ka ba sau phun riong bat ka mat jong ka jingi kai jong ka tien jong Blei kalong ha ka jing kali kata kalong ka ka jingleh ka jongi ka ba pynsngewsih U Blei ka kata ka jingleh ka jonga ka jingleh ka jong phi ba ka jingleh jingi baro ki bangai ka jong Blei ka balong penman ka jing pynsngewsih U Blei tung ya pha U Blei ha ka jing duai ni ai ngo imi U Blei upa jing baham neng ubadap ubadan ke jaka baro Blei badap ka jing ka jing ai bat ka jing map ai ni songo imi a Blei ya ka jing don ringkat jeme ka jing ai bor ka jing Christian bor ka jeme ba ka jing pela jeme pengilong kum ni ka pengilong mentah trai kini ka pon ka don ringkat ka tin ka jong me trai tu de kun no a Blei yang bat baro ki sngo ki basngap ya ka tin jeme ai a Blei ba ka tin jeme kan pendap no ngi a Blei ba kan ku ya ka jim jingi ka man ka sngi idan sibung jing telot idan sibung jing na ka jim jingi ko trai ya kita baro ni pendam ha keteng Yesu trai ni em jingi amen ka jingleh ka jongi ka ba pynsngewsih U Blei ka kita ka jingleh ka jongi ka ba pynsngewsih U Blei ha ka ni kal nong ka ba ar pu a jing gospel Loukas na ka kot life khunda do sa phun riong ong ka tien jong Blei u Yesu u le sha ulum olip da ka jing tu banduai kisran jong u kile but lang yo u nala poi ta ka jaka u Yesu le kampaji na ka da ka jaka ka ba don ka kisran jong u wa dem la duai ong ka tien jong Blei hading ka tu ni po lon pai wa ndau lon pa u siam pen man ba ki yo thia Yesu la sngosi ya ka ta ka jingleh jong ki ong ni kin tien tu yeng jot ya duai ru yo pin ha ka jing pen shoi lawan ong ka we kin tien ka jing pynsngewsih ka jonga ka jong phi ka dei la dang ni ngim duai bat ai ka po jingi ha ka jing duai ka jing pynsngewsih ka jonga ka jong phi ka long la dang ngim duai ba ngim ai ka po ha ki jing duai hai ni ka khot Bible bang ipuli mandang ko sim lightly ki benda na ki lightly ki khot Bible na ka khot ka life khandai ka khot ka basau phong ba ka khot ka basau pusau ha ka khot ka life pulai life khandai ka tin le ka ong tiu la mi no bo la let kum ba u julet sha ulum olep ong ka tin le u la mi no bo la let kum ba u julet kani ka jaka kam long go phla yo Yesu kam ne ka jaka ka ba ulet tang ha ka ni ka por ka menta ha ne ka jaka ka bu Yesu u e ban plut ya ka por jo u e ban plut ya ki sngi jo ha ki jing duai ha ka ni kentien ong kum mo julet ka thau ya ka jing bu kerpang ya ka sngi bat ka jing bu kerpang ya ka jaka ha ka ban duai kanungut na pedeng jongi ki bangai ke jong Blei ki belong ki khun jong Blei ki ba kam la dia bangilong kita ki Kristan ki bla siu spa jong trai ki nong but jong trai ha ka jim jongi ki ba don ye ka por jong ka jing duai ani ki ba ai ya ka jaka pan pelut ye ka por jongi ha ka jing duai kan khot ka ba sau pho ha ba la poi ti ka ka jaka u la ong ha ki tu ya duai Yesu ndola poi ha ka ni ka jaka ong ka ni ka tien jong Blei ulong ngan le ang te khindiat bat ha pa pinang ap yanga ha ka po jong ka jing duai nga kwa ye phiru ba phin duai nga kwa ye phiru ba phin pelut ye ka po jong pi ha ki jing duai pai ni kin tien u Yesu kham ong phila ban le kat ba mon kat ba pinang ap yanga phila ban ruai phila ban shat phila ban itu kana phila ban kran phila ban le kanu ko benda hanu Yesu ong tu ya duai kaumut ba phim dei ban pen le na ai
ya ka por ka phio ban duai ka jing duai ka dei ke jing kran ka jonga ka jong phi ban U Blei ngila ban dan shibu na ka ying mania na ba ngi duai shau Blei ka ta ka jimut jong ka jing duai nam ta ka jing duai ka dei ka jing pen pau no ani ka jing ai no ya ka e ban ha po jingi shau Blei ka pen pau ya ka e ban ha po jingi shau Blei ka jing ya thu lut ba khoi ka e ka ban ha po jingi shau Blei ka bot abangi pang yong trai ngi pang habangi sidom habangi ma jing e yong trai ngi ma jing e habangi ben yong trai ngi kemen kata ka de galanti ko trai kwa ngi ha ka jing duai bangi thu lut klembori shu ya ka e dan ha ka donot ba ka jing em ka jingi ka man ka sngi teng ha ka jing em ngi ku ke bangai ngi bo ri ha ka jing duai ngi bo ri ka jing duai ni sngo ko mo U Blei tip ya ka e ka bangi sham U Blei tip ya ka e bangi ma U Blei tip ya ka jing e jing ja ne ka shtom jing pang ka bangi ma ka jing jingi handai ken mau ka tin Blei shwa ya ka bangi pan U Blei shwa bangi pen tip sho U Blei lo tip lupa ya ka jing kam jonga jo pi dei mata ka daw ha bangi duai ngi ben paulut ni thulut kum bangi long sho Blei ka jing duai ka dei ka taru ka benta ka bangi pen ha po ni pendam ni ha ka jing penya ka jong Blei pen ha po ni pendam ha dia ha ka jing penya jong Blei ko bangi i khot ba saw an Jisu ha pedeng kata ka jing le ko na ka jim ju ong trai om kembang ngamun handai ka mon jong me trai om manga trai handai ka pendam ha ka jing penya ha ka jing lam ha ka jing tenti ka jong me nang ta shu mi pe khot ba saw pho ko ong shu ka tim le tu ya duai apin om hap ha ka jing pen shoi om Jisu duai apin om hap ha ka jing pen shoi haba kran shma ka jing pen shoi ka thobet ya ki ki basnio ka jing pen shoi berbol ka tho ya ki basnio ngem ji ong la pen shoi ngi ban le bha la pen shoi ngi ban ko ngo la pen shoi ngi ban im ka ji im ka bha em buồn xin là mình kênh bằng cái chim soi thâu bệt ya ki basnio ya ki basnio đến mà ta đầu Giêsu ông đuổi mà pin lại là cái chim snio cái chim chỉ đuổi và cái chim snio cái nấm lạ và nhiều lắm mắc là ya cái chim cái jong phi Giêsu ông này kinh tiền đuổi và pin ông ha cái chim soi bắt ni kinh tiền Giêsu không ông đuổi mà pin lại nó cái chim soi đuổi mà pin duna nó cái chim soi đuổi ba cái chim soi cần cất nó cái chim jong phi nếu Giêsu ông đuổi ba pin nằm ha cái chim soi Kamot bangin nom sha yalam bakla ke jim soy ngim long kibala sha rem no ke jim soy hanai ngilong man ke job ya ke jim soy ngi pe shu agar khot ke pasau pusau ong ka tien Blei ti bawlo don ha ke jim bisa men sim majur ula dewai kham shir ham shibone ti gas ep ju ung long kom ke jing jaw gas nam ke balang kada hap ha ka kendo ti hap denga jing bisa mensim bajur ong ketim Blei la dewai kham chir ham shibun ong ketim Blei ha ka por jong ka jing thama ka bajur Jisu ulanang penjur ya ka jing dewai Jisu ulang kanra jo ka jim jong pi ulang nong sis pa nong pem jo ka jim jong pi la dewai ong ketim Blei kham chir ham shu kani ga de jingkai ga bakrau ha ga im jingi ma bangi pai ga ka nong ha ga khot ga shakmat kani ga por ba ga ga jingle ga bakrau ga im Jisu ka jingle ka wan ga bo ga jingdom ga bakhang persang man khang ya ga plan ga jong Blei man pendap ni mau Jisu man hani ga por ga Jisu usa sha man yam usa sha man ket noi ga pop jong ga pathai này Giêsu hakum kata ka por ka jing ya khun ka bakrau ban pin polom no e ka plan jong Blei ni ba ka jim jo u ong ka tin Blei ula dwai kham sherhem ngam tip ka ngut na pedeng jonga jong pi ha pedeng ki jingale ki wana ka jim jongi la ka long ka jing stong ka jing pang la ka long ka jing ka jing jar la ka long ka jing yele ha pedeng hayi ngasam ka jing yele ha pedeng shikorem ka jing yele ha pedeng ka jing ba ki lok ki jor ki marjan pa ki bai lang
kan juga ngut apa yang jengi hukum kata kapor ngi penjor hak jing duai ani ngi duai kini kalau ngi jingkai ka bakrau ya kalau Yesus kwa ban hikai ke jim jong senan jong bat kumju ya ke jim ke jong jong pi ka banin kong ka bangi mene kalong bangin ai ka po jingi ya ka ban duai ka ba an kalong ba ngidan kamban duai ama ka jing bisoi ka don berbor pa ka jim jingi bat ka balai kalong wat happening ke jingleh ke bakrau jong ke jim jingi ngidan kam ban nang penjor ha ke jing duai dai na mata ka dau Yesus haba ulah wan na kataka jaka jong jing duai hau syam mi kesendran kliyo thia onggak tim lai ulas ngosi kalong ha ke juk ka benta ya ke im ke jong ajong pi lada ngau pi ngim duai kin mau ku ki para ni pen sosi ya ke im ke jong blai ni pen sosi ya ke im ke jong blai den mata ka dau Yesus hau i ba ki yo thia long tu yang joj je duai du yo pen ha ka jing mit shoi ngalaban penkut ni kin tien lada ngem duai kin mau ni lati kina bangin syarem ha ka jing mit shoi lada ngem duai kin mau ngin sahab ha ka jing mit shoi jong usaitan lain ku ni kin tien amen